Akal bayi di baro haga kerteng, kejong try, jeng you Jesus Christ, balong try bo nong panim jeng abat jong pi. Ngan kren biang haga ni ka video haga bedai bat kato ka mat ka bang anak sedap pelai ikini kisengi. Kemnungin le haga bedai bat ka jingkhuslai. Bat ngilai pe ka bynta ka benengkong, kren kato ka ni ki bynta ki benengkam kamat ka baar. Ngakan kato ka ni ki point na ka bedai ka ni ka bynta. Bat bynta ka sengi ngin pe ka mat ka balai. Ngin pe ya kata kita kilat jik penkia. Ini ka kior. Hai ke bedai be ni ka jingpang ka bakan jam se. Ke bajuan ban ya thma. Ya ke jingem jong ki babon. Kumbalong ki jingpang hakado. Kidan kita kilat jing penkia. Khambun kidan kilat jing penkia. Wat lat dan ki jingpang ki bahado menta ngamla 4 lap kedawai ban penkia. Jadi kita ki jingpang hakado. Hendak khambun ni ki jingpang. Kita begini bagi don kilat jing sumar kumno ban penkia ki jingpang. Berfair kaba ngi kum ki breu ngi juya syam ka jingem ka jong. Kum jo bagade begini ke jingpang ka bakan jam se. Kani ka disease, kani ka jingkhuslai. Ka babel ka pen i yang i ba kadon kala jingpen kia. Ba kum ngin light na kani ka jingkhuslai. Wat la kan wan borobo kan ong kan wan borobo. Kadang kan ni ka way ni im ka perthai ka ka fallen world. Ka wan borobo. Tama kum ngin light. Ai ka la jingpen kia. Na ka banta bangin light na kani ka jingpang. Again sa sisian nang kren pi ni ka tinga jong blai. Baga tinga jong blai ka ai ka juba bengi. Ban peni kita ki kior. Persya ai kani ka jingpang jingkhuslai. Ani worry, ani anxieties. But ka point ka bedengkong hakani ka video na ka manta kani ka kilat jingpen kia. Nani ka kior na kani ka jingpang. Ka mat ka bedengkong. Kadei na Matias nang ban riu kadakon kabalai pulai. Namar kata wat khuslai na kabanta ma benga lai pulai. Hendai pin ya wat shiwa ya kahima ka jong ublai. Kata kadei ka mat ka benengkong. Ka kior na kabanta kani ka jingpang. Commit yourself to the Lord's business. Aiti yila de ha ka kam ka jong try. Kita kadai ka dawai ka beneng kong tam ba kumno ngin lai na gani ka jingpang jingkhuslai pitim na ngim dai ban persang ban ngin lai na gani ka jingpang ane bangin job e gani ka jingpang da ka lenti jong ka perthai da ka lenti jong ka perthai ka nam ai ka jibawa nong yepi kan mai ka jiba ka spa kan mai ka jiba ki jing don jing em ki jong ki nam ai ka juba ka jing sup jing ka pertai ki nam laban ai ka juba but kanong yepi ka pertai ki nam laban ai ka juba ha ka bedai but ka cure na ka banta ka ni ka jing pan pi ka jing ha ka bedai ka jingkhuslai kam dai kata ka bangi ong ka negative thinking ndai ka dai kata ka godless thinking ka jing par khat thik kam bom dan blai. Hagaju ka por ka juba ru na kamta ka jingpang kam dei ka positive thinking. Hindai ka dei kata ka bangi ong ka jingmut ka balat penthamai no lani ka renew mind. The problem of worry is not negative thinking but a godless thinking. The answer is not also positive thinking but a renew mind. Kabaga Bible ka krani kini na karum kalnong kabakhatar ngan philosophy kadekat ka baal ka ongkom ni ka babel ka ongkom no but to what ya penya stream lengkap jadi bagani ka perthai nei to pen kaladur no i ladi ken da ka jing pen thamai ya ka jing mot jong pi da ka jing pen thamai ya ka jing mot jongi kita ka dei ka answer ban pen thamai no ya ka rokom perkhat ke jongi i ke jing mot ke jongi kita ka dei ke juba kabangidang kamban snow to kanyarap si kadei e nagabanta ka ni ka kior persya e ka ni ka jingkhuslai
ta kadei ka benta ka subpoint ka baar ka subpoint ka baning kong ngim di ban wat baning nin light da ka jingpang da kalti jong ka perthai ka baar mdei ka problem jo ka jingkhuslai ka dei ka negative thinking kam dei ka negative thinking ka dei ka godless thinking ka jing perkhat ka ba thik ka mam don blai kam dei ru ka answer bangin light da ka positive thinking hendai dei da ka jingmot bala pen thamai no da ka tien ka jong blai kamat ka ba ka sub point ka balai jo ka dei ka main point ka baning kong ka ba ngila ong ka wei ni ki dawai persai ka jingkhuslai ka dei ka dei Shakri Yotrai taka donut baro. Undivided heart. Daka donut kabam sinrop. Henda ka ba IT lot. But ujisu kreni ka undivided heart. Hai dapat ka ba apu sa jong ka Matthias lang ban rio. Umdanu bala ban Shakri anul ki kenra. Nga umdanu bala. Naba un isi ye away but un eat ye away. Lani un bat ye away, but un lendet ye away pat. Pimla ban Shakri ye blay, but eka spa. But ikiway pat. Kabaning kong yengi, kadei utra. Kadonot jongi baro, kadei ban ai, syautra. Taman iye utra, daka donot baro. Anam donot wayu brio ke bertai ban ang bang, oh si Shafi, nga iye utra di 100%. Ngitip bang ka don bet ka hangi ka bang hapan confess wala ngi daga jing ka jang ublay ngi persang bagit ye ublay ko mangi badi right anong ngi ka don bet ka undivided heart ha ka jing ko jang na ka ta ka daw nga kwa ban pen kan mau bang ngi ba ublay hot ngi bagit ye daga don baro wala pren kata ki jing ya sham ha ka jing im ka jang but ai ba ka kan khala de pi Bapin Shakri ye daka donut baro. Bapin iye ye daka donut baro. Wadai ba kijing plot ke jong pi. Wadai ba kijing ye shem ke jong pi. Kin divide no ye kan kijing ye ke jong pi yo tra. Hindai pi ban ye pla bar bo ban ong try what la nga snutu bang nga pla jame bangam la ban iye ye me ko mangade ban ni. Hindai ai ye kijing ai ye nga bang ala ban iye ye me daka donut baro. Kani ka way ni kidawai ba persya ya kani ka jingpang jingkhuslai. But hangni ka dekot ka balai pulai ong nipin wat siwa ya ki hima oblay. Ka practical life ba de ben wat siwa ka hima ka jong oblay ka mot ngin bu ning kong ya oblay. Ya ka kam ka jong oblay. Ya ka hok ka jong oblay. Ya ka lenti ka jong oblay. Bangin penang kami kita kijing ai ke jang oblay. Na baka buram ka jang oblay. Kijing duai. Kijing Shakri bat kum ta ter. Buneng kong. Ka priorities ka jongi. Kadei na ka banta ka kam ka jang oblay. Ka hima ka jang oblay. So ka point ka baning kong ha kani ka jan bi. Ka cure persya ka jingpang na ka dakhot ka balai pulai ka banta ka baning kong kadei kani. IT yelade syaka kam ka jong ublay nani syaka taka kabang ong haga pareng ka Lord's business. Commit yourself to the Lord business. Bada po aja ni ka main point ka baning kong dan south ki sub point what ban ba feel like ka jingpang da kaliti jong ka perthai borobor let's ka tinga jong ublay kabar ka problem jo jingpang jingkhuslai kam dei ka negative thinking hne ka dei ka godless thinking ka jing perkhat thik kam bom jan blai ka juba pro kam dei ka positive thinking hne ka dei kata ka jingmat bala pen thamai no da ka tien ka jong oblai ka balai bangin Shakri yo oblai da ka donut baro ka basaw bangin buning kong ti priorities ki badai ki jong oblai ki badai ki jong oblai nang ta yine pedro ye kamat ka babi ye kani ka por ba kumno ba ka dawai ba biang tam wa biang na ka banta ba un prikhya ngi na kani ka jingpang jingkhuslai ka banta ka babi shania hau blai ba un pendap ye kita ki junang kam ke jong pi trust God to meet your need shania hau blai ba un yasham lane ban pendap ya kita ki junang kam ke jong
kau ke balai pulai ke benta ke babi yang tu kong kumno ti ya kini ki baro un sa ai lang tam hangi kita ke kup ke sem ke bam ke di kom ta ter kita ki jingdon kam na ke benta bangin ngin shania hau blai ba un pendap ye kini ki baro na ke benta jongi fin in shania ha ke jing pendap ke jong blai ha ke diga point ke babi don komba lai teli ki so point ke bening kong brand no kita ki jingkhuslai ke jong pi ki baha utrai ki bang la krena ke tu ke benta ke bening kong na ke bening kong petrasan hinyo brand no kita ki jingkhuslai ke jong pi ha utrai namar ba usumar na ke benta jong pi nang ta ke Filipi langin puli ke ni ke pol ke Filipi ke lang besau ke dekat ke bandriu ro ke ong kumno wat kuslai ki ke ro dan ya ke baro da ke jing dawai bat ke jingar pat lembat ke jengu to pin tip ye ke jing pan ke jing pisau blai kata ka bang ide ben le para bangai be jonga ada mangingin take care ya ka kam ka jong ublai un take care na ka benta jongi if you take care of God's business he will take care of yours un sumar na ka benta jongi ka benta ka baar sa point ke baal ke point ke babi kumno ubreu ubalaya lengba kita ki jingtenju basirkai kumno kumu ta ubreu un syam ye ka jingarap pada dema pi akan digapor pi ya lengba kata ke jingtenju ke balang sibia ke basirkai hadu kata kumno ma pi pin syam ye ka jingarap ke Bible kadon ni ke juba ban ai naga benta ki bakum kita ki mensin ki bakodo ki ba la undergo la ki ba ya ling ba kita ki jingtin ju bashar kai ha ka jing go jong ki ba ka juba ka dei naga gospel jong Matthias kalnong ka ba kadwei ka dekat ka ba apu pra hadu ka dekat ka ba lai pau to wan hanga pi baro ki ba thai bat ba kia ka jingkit dengan penjam ye pi to syemye kelengkor janga hapi to hikairu nanga nabanga ubalului baru baret ru aga donut tifin syem ke baja thai hakimen sim jong pi nabaka lengkor janga kalong ke bajam baka jingkit janga ke besting kini gede kai ka kubor kala jingarap na ka benta jongi ki banget ki baya lengba kita ki jingtenju ki ba cerkai hadu kata Tuan hanga pi barok ki bathai bagi bakhia ka jingkit dengan penjam ya pi. La kalong ke pop ke jongi ngin ai hau try. La long ki jing shem ke jongi ngin ai hau try. La ki jing plot ke jongi ngin pen tip show try. Ulong ublai ubadan ni kata ka compassionate heart ke not ke basngos nei. Na ka banta ki khun ke jong ublai ba kita ke bu ke jing shania. Panum klet ke ni ka wai. La kalong kumnu ha ka jingim ka jongi. Kan ma ni ka wai ba ublai udan. Ba pide ben bu ke jing shania how try. Pide ben bu ke jing shania how try. Ke banta ke sa point ke balai na ke main point ke babi. Lada pin shania hau unam disappoint yang apa dia fi. Ông nó dengan syariah unam pensungsi lagi. Kaya ka ba? Ka Bible kadon bang kreni gani nakasam ka ba life niyo. If you rely upon him, he will not disappoint you. Kasam ka ba life niyo? Kasam ka ba life niyo? Kadekhat ka ba apusan? Ngan puli nagabanta jong ilang baro nga lalong samla ti mentang la tamen heringam syam la yo i yo boho bala ino yo lemne yo samba jang u bakia krong pu try yo na meno yang i nga la samla ti mentang la tamen heringam syam la i yo boho ba la ino yo try na meno yang i hado kasngi
kabangin sa kabrep kado nagani ka pertai ono me ino tat hadu kata kesni nakadao bu ye kajing shania pura ha utra kasam ka ba lai pu sao ka dekat ka ba shipo ko ongkom ni ki sing samla ki kerdu ba ki shatngan hendai kita ba wa di utra ke nam kerdu ye ke ba ke nam kerdu ngamong bang imat jing ngamong bang imat jing ele ke ka mong ka ban ong galong ba preng ka ba kom kita ki jing shem ka jing im ka jung utrai unom ino ing bagi ka ni nanu ka jutang ka berem bar bangi puli ka bible baro ko bangi i utrai unom ino ye laki jong hi pi kini ka barun kampala bangin sania bangin rely nginam sania haladi nginam sania haka bor perthai nginam sania hau no ubrio long belatem yu brio ba sania hau brio ong ak tinga jong oble hele ke sania ka jing ka dei hau try habang ni sania hau try utrai upli ye kita ki jing rap ke jing haki babon rukam Henry ngide ban kan mau borobor ban pen kan mau ika ilaga jong gajing em badalong kumno nginembu ka jisani ahladi how brio nginembu ka jing start perthai nginembu ka bor brio nginembu wa ka sarkar ka jing shania ka jongi kong ki bangai kadei bet ha u ka bynta ka balai lani ka point C ka kumno bangin light na gani ka jingpang ka cure prasha ka jingpang ka jingkhuslai ka de kene I know you blay na ka bynta ki jingkur khu ki jong oblay but bangin long ro ki brio ki bas ngohon give thanks for his bountiful provisions and be content I know you blay ye kita ki jingkur khu baslay ki jongu ha ka jingim ka jongi baru bangide balong ki brio ki bahon barong ini banong kibri ke bahon kami ke bawa ke kani ke Filipi kalong ke bahasa orang la pulih mana ke ban riu wat kuslai ye ke run rai ha ke baro da ki jing duai ba ke jing kerpat lem ba ke jing aingo to pin tip ye ke jing pan ke jing pisau blai nang ta de kho ke ba khadar Filipi sa khadar ngatip kumno ban pan po ba ngatip kumno ban sngau dap kerhai haga balaki baro ngalanang ye kata kabut ban sngau kedang ru ban sngau thangan ban sngau dap ban sngau kerdu bi kata ka ke pol he ka yangi bangi ban aingo ke jigar khu ke jong oblai bangi ban long ru ki blik bas ngohon be content kebenengkong Timothy langan pulih ne ke por kan long ke ban riu ke dekat ka ba riu du fra kumno ka ting ke oblai ka Henry kata ka jing rublay lembat ka jing songhun kalong ka jing mentoy bakra ka jing long ka barublay rengkat ba ka jing songhun kalong ka jing mentoy ka bakra khot ka banyaw namang ngim shem walam ru se ka berthai bat ngim la ban lekit no henday ba yo ka jing bam ba ka jing kup da kata angin songhun habang yo ka jing bam ba ka jing kup da kata angin songhun ka jing long ka jongi ki brio ka jing ka dai namar bang ngim chi songhun ka ka greed covetousness in khwala lot ni gan penyap iki babuan ngala I gene hala ka jong ka jaga ka bangasa jing khwala lot jing kristan si sunday ka jing le ruble ka jing rakti thak ti rwai kat ba covetousness ka jing khwala lot ka bla isher khai ka jing tu jaka ka jing de jaka nakam ta ka jing mentoy jong no re jong no ka jing palat ka jing kwa palat ban ka bam de ban ko
kalong ke jing ijeli ya kemat. Haba blay kur khuyang ni. Ngide ban senguhon. Nadangi kwa palat dek nalog bla blay kur khuyang. Kan pelong ni bangin greed. Bangin khwalot. Poi sakatu, saka donbor, saka shimjubor. Kani kade ke jing ijeli bakrao. Hakmat jong blay. Bat ale kani de kibrio ki bakha kerpa. Ya kerteng ke jong tra. Nak bandu kai kai ni bangin angu you blame da kada. Haka juga por bangin long ki breo ki basu mo. Ta kadei ka bynta kaba. Haka bedi bat kita kilat jing pengkia na tinggal jong play persya ya kadei ke jingpang jingkhuslai. Hadin bangadap ban kren ye kitu kimat haka ni ka por. Kan mau ini kawai bapim dei ban songtu bagla lane ban abuse ya ke jengker khu ane ki jingkular ke jong blai. Kai bagi de ban kan mau kadai jisu khlam ong yengi ba ngin ma jing shu ha kan ke perthai. Ngin ma jing shu ha kan ke perthai. Kat bang inang em ma kan ke perthai utrai utip dan ka perthai ke balong fallen wall ngin ma chibun ke jingtenju ke jing em ke jongi. But pimdei ban songtu bakla ban ong ba itai pastor iong ba ladangin nge yo jisu nam dan jing yesu bau jisu ru gamong ni mangin ma jing yesu hagani ka pertai pe yo Mateus nriu de ka balai bu sao nama kata war kuslai naga banta ka balasai ngimte pa you kan jalasai so kuslai naga ba kata ga balasai kan kuslai naga banta la ka jong kala sha kuslai ai kan ja ka ba ka jala sai kamdei ka banta jong fi ban kuslai ai ga balasai kan kuslai naga banta ya la ka jong ka ba mot simply ngin tip ka you kan jala sai ba jisu ka mong ba nginum mat shu igajing he's not saying that you won't have any problem ta ka peding kong tabang was no tanar ka long well try ukamong ba bangin light on ni jing baro kan ka berdai tangga wai paruangan dan na pedeng jong pi ka jing ki ka dab yang yo pi ngana me no yo pi ngana bor pi ngala sna jong pi phim long mar bai pi nama try na me no yangi but at this moment ulang rang ba leng do ha ketiga mon ka jong boleh pa udu wai na ka benta jongi hadu ba pol on a room pralanong borom don ka ike ka bala man pinya khla dingi na ka jingi you Chris kitu ke jing pang ke singtom ke jing khoi ba kum ta ter balai namar ba utrai uduai na ka benta jongi utip ba nginya leng ba ke ni ki boro ngirung itip bang yap yang lembah ke ni ki boro haga jo ka pang itip bro ba utrai uduai na ka benta jongi ba unom eno ru na ka benta jongi pi kata kadai ka bang ya mas kong tu yo bang abuse ke promise ka jong blai ka banga uji suru about krani ni ki benta na ka tinga jong blai uklam advocate ane hikai ane kren ba nginam kili shu ela ka jong ka jingem uklam advocate kata ka carefree irresponsibilities kaya bag babel kong bangi kem ke bangai ngim dei bang ngilalait no dei namar bang ngilalait no nagata ka kamram ka bang ide ban kikli halagas ngi naga benta bangin kamai bangin em pe kumno kani ka ba artes loni kalnong ka ba lai ka dekat ka ba sipo artes loni lai ka dekat ka ba sipo kong kumne naba men bang ngila donru bat pi ya kaning ila hukum ya pi la ununu ru umman bantrai tot ai ba un bam ru nya bantrai bangin bam nya bantrai bangin bam bau blai u pendap yangi lengba kini ki lat lane ki means haga jim ga jangi but ot kata kedai ka ba u blai u ju pendap ya ga jingim ga jangi
Habau Jisu kran ni gini ki borok kamot yang bangin thi aying bangin ong bangin ngkhuslai shu boleh pendap gini ki borok. Ublay utep bangidon kam gini ki borok. Haga juga pot provide ya kita ki jinong kam haga jengim ga jengi leng baki means leng kilat. Sowing and reaping, bad but on. Bagi aingo yu blay ba u ayangi halakas ni yekilat kamai keji ki kam ki jam halakas ni bangila ban pendap yeladi pat iki kesam begini barok kide ki jing kerku ki jing ke jong blay uji sukam promote laziness. In fact u advocate u pen iyangi ba ulong ba yaine ban provide de kilat haga jengim ga jengi ban pendap ye kita ki jeneng kam jengi ala kasgi ubleun yangi ye kita kilat ban pendap ye ki jeneng kam ke jengi so polo hang ni kumno naba men ba bang idang don ru bat pi ya kani ngela hukum ye pi ununuru umman ban tre to what ba un bam tadi ke ba kebentang hang ni ke bangi puli dah ketika jang oblai kebaar joga ni ke point ke bi mengingi hak ban klik ban sumar na kebentang jong kan ni ke ski but kerkumba ublai u aibor yangi you are responsible nani we are responsible to take care of today's troubles ngilong ngihaban ke klik ya kita ki bang yesham hakani kesni kat kumba kata ka jing pen chat bo ka jong blai ha ka jingim ga jongi jisu kan ni biang ha dekat ke balai pusau ke gospel de Matius lang ban riu dengan puli biang syafi hakani ke po dekat balai pusau nama kata wat kuslai naga benta ke balasai nama kata ke balasai kan kuslai naga benta laga jong ya kasni ka biang laga jong kabasniu nyaman tike kakaba ublay aibor naga benta jongi ngila puli naga jingdwa sosen bangi tem baka jing is ka bor ga jong ublay kaya da khai ka jing ublay aibor ni bangila ban tike belong responsible naga benta kani kesni nakabakala syai akan kuslai nakabenta jong kahi but ngingai boblin ai bor ni bangila ban long responsible ban take care nakabenta kani kasni kabenengkong Timothy langan puli kani kapot kalnong ga ba san kadekat ka ba prahang ni kaongkom ni hendrai da ununu sumar suker ilaki jonghi ba khamtam yiki badai halaye ula len ye ka jingai bat ulong khamsni banya ubangai pi thok ba khalai bat ruputet kinang melien balong ki balia haba ki kentiap na ying sheying te om tang ki balia handrei ki ba blap ru bat ki balor ni haba ki kren ye ki iru ki bam dei ban kren pa kelas nang persya bang ya balong responsible take care na kabantakan ni kesni Hoa ket kum ka ba ublay ay bo ringi bangin le i kata da ka basyanya ha ka bo ba ka jing ay ka jangu ka ba ka kha ringi bangin sumar suke ile ki jongi of course mangingi ha long active hang ni ni don ka jing ka klik responsibility tawat kletru ba ublay uday mo upat ubayarap na ka banta jongi uba ay bo ringi bangila bangin ya ban pendap di kita kijing ke klik jongi naga bantakan ni kesni langin pai ba kam dei ga bor ga jongi ga bor ga jang ulai banyak rap lem kom tangin amla wa ban pendap kawai kesni ru ga jing ga jongi ai ngo you try ba ju ino yang ni halaki sni kisni ju ino yang ni mana kesni nang ta ka ba te saloni kalnong ga ba lai ka mga puli bandar ko ka ba sipo ba ngihap ban tre lem kom ta ngim dei ro ban ba
Pi ngi ban on responsible ban take care. Iki ke baru. Bau blay ulai bor ni. Kat kum ka bau blay ai bor ni bangila ban le. Iki ke baru. Tong insya ya hutra. Blay no be no yangi. Ba unya yarap yangi, unya pendap yangi, unya kerkhu yangi. Habang ibu ke jisania habu. Pi mnai tang bangi ban take care na ka bantai lade. Ka babel ka hikai ngi bangi ban don ka jing so kikli na ka ban ta ki we. Na ka ban ta ki we, nya ban kikli. Kam dai ta na ka ban ta jami. Wan na ka ban ta ki we. Ngi ka babel ka ba ko ran phalakat san ka don ka jing ye perkhat lang na ka ban ta ka jing don kam je ki we ki para banget. Tu kum ta ka Bible ka khot dengi. Bangin long ki brio ki bakum ta. Babangin sngau thuru. Bau Jisu uklam advocate ye ka carefree responsibilities. Ukam advocate de ka jing jai tu. Yo bangi pendakam bakla ya ka jing kular bagi promises ki jam boleh. Te kum ta ga ni ka por so bangan ai fi otherly lightly ki application. Kabaning kong ka application. Ublay wangi bangim de ban kuslai. Ublay wangi mde pastor. Ublay wangi bangim de ban kuslai. Bat balay bangim de ban kuslai. Ula pani yang ini keting ka jang ublay. Kaba kata ka dawai persai ka jingkhuslai. Kadei ka jingkala bak ha ka bedai bat ka priorities. Yanong ibu nang kong ha ka jingem ka jang. Baga balai. La phim dei ukon jang ublay komta. Pilaban kuslai. Balada pi dei u ka khon ka jang oblay. Kom ta phim dei ban kuslai. Kili le ga jingali pi dei ka u ka khon jang no. Ala pi dei u ka khon ka jang oblay. Kom ta phim dei ban kuslai. La phim dei kuslai. Kom ta ka ba ka khot dei. Ublay khot dei bangin long. Ki khon jang u man ta kasni. Daga bangi legam no, bangi pai sa Jesus Christ. Ubalawan sa kapertay. Ban im ni ka jing im ka bangim la ban im. Ban ko ngo i ka hukum ka bakinang pop ki penken. Ban kiyo la ka ding fna na ka mar ki pop janga ba jang pi. Ban shim ni ka jing bitar ukpa ka bangi dei bandi. Ula pendap. Yaki ki baro ki ba ude ban pendap ha ka ding fna. Da ka buong tetela stai. La pendap. Ya ka ram jaka hukum la siu no. Ya ka bainong jaka pop la siu no. But la tep you. Kasngi balay la mipad. But tu khot yang iboro manta. Bangin kalab mon aki pop ka jang. Bangin sharia u marwe kuma try bo nong pan ni jang. But lengba ka ni ka linti. Ngila balong ki khot ki jang. Baro ki ba sharia u kres. Marwe la khot de ki khot ki jang. On ting khot ni sa ka hima ka jang play. So play khot de ngi manta. Bangin long ki khot ka jang lang ba jang Jesus Christ. But ka ba sharia tang u hima. La fin le ka ni ka ha ka ni ka por. Ublay na ai ka jing ai ka por. Ta lo ka singi ba fin le ni ka por thai. Try na be no. Ba khot yang balai bagam de ban koslai. Namo ang ni bagam de ban koslai. Ba sibon kita ki khubor ki mala a chapi. Kabar ngin kalab mo chisa bangin bu nang kong i u ka jing ba jang. Ke balai ngin pin kalma baru bangi long ki khon ka jang. Bangi long ki khon ka jang play. To play ka jing sok. Lon ka lambat